Kani ko All India Radio Shillong ki khubor ban puli ru Elma Arwar. Kimat bakongsan jong ki khubor menta ka step ka life ho tarik ujileu kilong. Rai ka sarkar Meghalaya ban khangdam shipor ya ki jaka ki badan marjan bat ka Assam kata nadu ki ba na birnihat hadu khana param. Khangno ka sarkar pedeng ya san phukhnai tli ki mobile app ki badan je dei bat ka ri China ken thop ya ki TikTok bat lai ki. Keo kajingkot na coronavirus hakari India syaka sanpupra benrupnyo nakasispa bat maham katanat Indian Meteorological Department ya kajingjor slap ha Meghalaya ki khubor ki babnya ka jalla Meghalaya hadu hne ka step kaladan prangut ki active case hadin sa armut ki sipai BSF bat kawai ka bahayeng jong wei ne kini sipai klayot ma ya COVID-19 ka jalla Meghalaya hadu hne ka step kadan sanphuai tili ki positive case hakaba prangut kilong active sapu armut kila kotno bat wei ulaklat no uba hek haba kren ba kilap thai khubor hnen ka sni ulay thu ba kini ki sipai BSF kini ki bawan phai na barjala bat kini ki bawan shti une umentri ka kot kakya jong sarkar Meghalaya ula pentip ru baka state surveillance teams kalale ki kam badon kam habaire baka jiwat benya ya ki brio ki bakini sipai ki kendo bat ki wei Nagalyang usambut menteri rang ba ka jalla Meghalaya uba Preston Tensong ulay thu ba hadin ka review meeting ka sarkar jalla kalarai ban kelpat ya ka sarkar pedeng lemba ka tanat kampo ing ba kinumpat pha na transfer kam ya ki Central Armed Police Force kinong trebang ki nong tre office jong sarkar pedeng na ka benta ban naik ka jing sapriang ka jing pang COVID-19 so uba Preston ulay thu ru ba kitu ki bre jong ka tanat sarkar pedeng ki bawan sya ka ni ka jalla kini ben song quarantine ha ka wei pat ka khubor da ka jing ki step kinong yo COVID-19 hajala Assam ka sarkar jala Meghalaya kalarai ban khang shwa ya kidukan ki badan marjan bar ka jala Assam na do lasai ka sni haduk ka khatsan tarik unai tung uba Preston la pentip ru ba ka jingrung jini na ka wei ka jala sha ka wei ka jala ondang khang shwa haduk ka khatsan tarik unai tung na ka liang umintri rang ba ka jala Meghalaya ukanat konggal sangma ula pha da ka tweet ban pentip ba ki jaka ki marjan bar ka Assam kum ka birninhat jorbat haduk khana para kin khangdam yang sipor na ka daw ki lat jingada na mar ba ka jala Assam kala kiu step ha na ka jingdon ni jingyo yo khnyang jingpang coronavirus ka sarkar pedeng hilen sni kala khangno ya sanpukhnai tli ki app ki badan je de bakari China ki ba kanthop kum ka TikTok UC browser like namar kane ka bujingma ya ka jingnong lai lo kari kini ki app China ki bala sha khang ban kam kilong ka TikTok Hello like WeChat Vigo video UC browser Clash of King Clock Factory Shane share it bat ki wei kane ka jing khang ban kam ya ki Chinese app kalong banyada ya ka hok ban bure ya ka jinglong kerpang jong ki sispa live ho kulur ngot kinong India Nagalyang ke Indian Cybercrime Coordination Center jong katanat kampo yang kari kalapharu ya kajing ai jumut ban khangno sisnon ya kum kini ki jait mobile apps kajing ai jing kai ka basisni halor COVID-19 khamtam lei ban sumar ya ki balatimen bad ya ki ba khamdon jing sitom la long hin kisni hasuso tham auditorium bat kane kajing ai jing kai la penlong the office jong the district medical and health officer East Castle District Long Deputy Commissioner jong East Castle District ikong matsudor warnong bri habakran bakila pathai khubor ilaong bakane ka silam ai jing kai kalong halor ka nongrim baka jala Meghalaya ka don ha ka benta ka babae namar bakam dabun ka jingdon ki COVID-19 case hanggang idang kampat banlong iba pikir namar uniu khnyang jingpang upostat bat umpat don dawai hiru na ka benta uniu khnyang jingpang ikong matsudor warnong beri ila ongru babun ki beliau kila syakta ba na kajing khangdam bat menta ka sarkar kelas sedang ban play ya bun ki kam bat ki beliau kelas sedang ban naik syala ki jong ki kam ki jam so ikong matsudor ila ban rapru ba ki beliau menta ki ban penkelano ya ka rukom im da ka balong pikir ba haba kali ne ini Deputy Commissioner East Castle District Shapang kajing sumar khamtam le ikbatimen ikong matsudor wanong beri ilaong baka jala Meghalaya kala dai lupa ka jala ka paburom ya kitimen bat kamdan jing e ban sumari ki kani gadai ko All India Radio Shillong ka bolam shipi ya khubor Menteri rang ba ka jala Meghalaya ukan rat konggal sangma hinen kesni ula penong ya ke review meeting lemba ke video conference bat ki Deputy Commissioner jongboro ki district ka jala ha gani ka jingalang ki laikran ya bon kimat kum ka jingslei ha ka jala ki immunization program ka jal shakti abhiyan project lembat ki wei Deputy Commissioner ka East Castle District ikong matsudor warnong beri ilay thu ba ha gani ka jingalang ki laikran ya bon kimat kum ki jingslei ki program eye injection ka jingya jong ka kam ka jal
Shakti Abhiyan project bat labat haru ya borok ki district ban pet ngor ba ya ki jingyap ki khilong ki khina na kilo ki jingpang susu ikong maksudor wanong beri la pentip ru ba ka district disaster management authority jong ka east castle district kila tlai sitong ba ban pet ya kilo ki jinglung shop ka mai mariang kham tam lai hakum ka ni ka por bajur bha uslam ka sarkar pedang hinin kasni kala pentip bagi don halu lailak Arphuai hajar nospa arphulai ngut kibla kotno no khnyang jingpang coronavirus hakari India tang hinin kasni kidon hadu khat hajar Shifhongut kibala koit na coronavirus kabapin i ba kajing koit hakari India kalong san phupra penruf nyong nak sispa hagajo kapor ka Indian Council of Medical Research kala pentip batang hinin kesni ladap penyates halu shilak nyopho hajar sanspa nrepho tili ki nongmuna ne sampel ka India hadu bala penmi ya kani ka khubor kala dap letes hadu phra phulai lak khandai phupra hajar laispa nrepho atli ki nongmuna Kajalna Nagaland hadu hinin kesni kadang saus pa lai pusangut kibayo ya COVID-19. Kajalna Nagaland tang hinin kesni kadang khat khandai tili ki COVID case ki batmai. Umentri ka koit ka khia jong sarkar Nagaland US pangyu phom ulaya thu lima kutwit bana kini ki khat khandai ngut kibayo thmai ya COVID-19 khat prangut ki dei na Jakhama quarantine center but iwai pat na Piran quarantine center. Ka Central Board of Secondary Education ne ka CBSE kadang bun ka menpendap no ya ka result jong ki khna class 10 but class 12 da ka bapet punya ya ki assessment jong ki ka CBSE kala pentip ru bakan penbenano ya ka result ha ka khatsan tere unai tung U Controller of Examination ke CBSE U Dr. Senyam Bharatwaj Urayatho ba ke CBSE kadang pet punya ya kijing le ki khna ya ki exam ke jongki kumach pun kumau ke CBSE dangsian kala de plai benum pelong shu ya ki exam class 10 but class 12 ke prathmu ben pelong nalu ka sitarik unai tung hadu khatsan tarik unai tung ka jingjur palat uslap hakini ki sitayo kala khta ba ya ka southwest Khasil district hakababon ki yang kisam kila shakta ba ki kasurok haput hakiuri ka hap hapo karanet kor CNRD block bat kasurok ha mau bidong ngunrau ha mau kurwat block kila sha penjulor ba lembat ki jingsni ki wei ki surok bat ka jingjur ki jingtwa khandau ha ki bun jakam layolum khuboru ba karani kor civil sub division sodukura bat wanok chering kila shakta ba na ka jingslai ha kini kila isni kaladon ru kajing tua khando ha kasurok makurat chlong hajan kajing kieng wa umngi bakladan ru kajing julor kajing kieng ha asi gatham ka bahab harani ko civil subdivision katalat Indian Meteorological Department kala pentip ru bakala bandang don kajing hap slap ka bajur ha kini kilai basausni hasikem Meghalaya bat Arunachal Pradesh u director General ka Indian Meteorological Department UM Moho Patra habakran bat ka All India Radio News ulayathu baka jala Assam bat Meghalaya kanangla banyo su ya uslap ubajur hakini kisni ki banwan bat ka Meghalaya bat ha Meghalaya ki district ki bala banjur uslap ki long ka East Khasil district ka South Garo Hills district ka Southwest Garo Hills district bat ka East Garo Hills district ka sarkar jala Assam kala penpau bakam don jing e banyarap pisa syaki lanot sleium hajala Assam habakran bat ko All India Radio CEO ka Assam State Disaster Management Authority UMS Manivanan ulong bala ai Southern Rock Lotingka Shabaro ke District Administration lemba ke District Response Fund une CEO ka Assam State Disaster Management Authority ula pentip ba menteri rang ba ke jala Assam usarba Nanda Sonowal ula batha banle survey ya ki jaka ki badan jingma na ka jingtwa khno hagati u Manivanan ula pentip ru ba ka Geological Survey of India bat ka IIT kin sa pelongsen ya ka ne survey u Manivanan ula pentip ru balabo ya ki relief camp hamanna ki district ki basyakta haringkat ka jimbut ya ki kendon jong u COVID-19 ka khubor ka pentip ru baladon palat khandai lak ngut ki breu ki balasyakta na ka jingslai haki arpo artli ki district jong ka jala Assam bat kumbal laipo hajar ngut ki breu lapen kenria syaki relief camp balapen dari District Administration. Katto ki khubor ki lakut ki bawan shapi na ka studio jong ko All India Radio Shillong but sakin diat pol ngin so but ka Delhi station na ka benda ki khubor haktin Hindi but katin pareng kani kadai ko All India Radio Shillong